Teka muna long pibu kan ne kumno ne man sawan kita bang ta. To kamu ulang med uju em kom ke ingredients ke na marba. Ni la ulang lai rap cherte ya kajing hab usnyu kajing stang usnyu kan lai rap ha long usnyu jong ha ude usnyu bum ju jong dei masin ta ka to bai pat mapelut lai bitla le mat mas pa parcel kum tu te ka ngai ikan yang ta jing kala te jing ondor jo usnyu jing ni ata khamru ben ro khandian tharai unde be uju em kom ingredients badan ha po jong ka marba ala sushani abe phi amte pale Sapan minang tu ang ai de katu ka batho ka teng umpniang sainas pan min tanu matran te amatran ka dan tu powder te pan min tu powder pan singe jing hab na madala jrong usnyu usha hab te da le pa uto hisin arsin stio num le jure sa shim biang tu ka snat hi te kum ta kan te san ngam tu kan hamatran ma Iroi try te pet kene ini dan shñiuh te andre ipedan kam de gini kita wai jongi te pet mentapat ila sedang mi kumne yu la sedang mi pe ila pai gini ke message nga kumne te ila kemen palat hi namarba u blei ula sedang ban pen kiai te hooj wal da impat yo ka jingkia ka bajana henry la yu iken ya ka juba bat pet pi ikene ka ayu wat kinyo maru I ong ba umdan shure te henry lang ba kanika da wai unyo maru lami bat ke kli jong iru ai ngu utrai pet menta las dang mi kumne te ngala ong hi ba in ta minot bahana marba mangaling asimpor lagi hadu license te bangan reben kumni gambar ben menta bat hadu menta ngadang penan kambeji tidon hi gini pat ki brio ki ba ayu hidon hi gini ki brio ki ba ki klem penan kam shure namar ba ki klem hap shu hi re te henre don pat ki ba hap yai penan kam ting ai ka purom sha ublei te ini ila ta la shisnem yai sha bet henre don pat ki brio kani dan pat kani di basen maki shanga ngala shi forward na ha kani ka mobile jong ini ibasa hang ne kan bangan yo ban pen te dan pat kibriu kita tang riu benai kita tang lai benai kila thaj no ken kim kwa surate ban ayu kim kwa sure ban ta te kumnu ken kin yo e ke jing khia te han re la da ki yai ta la da ki yai minot te kamon kami be hi mi be namat ki pun kila mi bat ini ruis ngo komen shibon I dang yai ta be hadu banta te onda larben bahala shai te sapet thu ken da de bandang ta ru de banta te la da de ban I ru pet thu la da klem hap shu klem le shu te le da e ru te henre la da par ben baha la da yu ibu hap hapenan kam ru bat ki tu powder pen senge jing hap ai te ka yarap shisha hi kani ka pniang mi shñiuh te kini ki ba ta kani ko pniang mi shñiuh ki don ki ong bakong ni la ta kani ko pniang mi shñiuh te umi ba haus shñiuh ta mo hap an pen kam bat ka bat u powder pen senge jing hap la ne bat u hena bat u powder yong la ne bat u powder pen senge jing hap te kani ko pniang nyu li ru ka yarap hi tang ba hap ya sha ken te ban ya ka pen mi shñiuh le dang kham suk u nyu li te namar ban perben yu nyu ka shimpor ba han ban pen khia nyu li pat shisnem la yo hi ke jing khia te ban pen mi nyu ru ta arta yo la mi han ban reben man dap pat baro ko ke klik kan shimpor ken pe ini la ta man ta la shisnem ini im dan nyu re ngaba yong klik ka sngo wit dei ta ka khmo changa ta ma to blen pen khia no hi nga te ini yai ta bat I dap ru da ka jing kemen te han ki don pat ki basu kwa ban chu khia no man ta ten khia shi ken tingi ai ki dawai penja nyu li ngi ai ki hena ka sabon sa ikmat ka ba bes ka dawai pangmat ka dawai jak tha tang bada shimi ka dawai jak tha o ka dawai pangmat hap shim lang ba ka dawai jak tha te u shampoo ru u bes dan chemical shure bangala ai bon ki khamban te ka
ngatil ding penen kam tangka shampoo te dan pat ki bom yo lar penen kam tangka shampoo te ki sa chwa dang tu ka sabon ba at pho tingka ban pat kho ye kalati ki pen bah pat da uni u shampoo te ka best bah kini kita wai ki bangi pen mi hi nang ne te kini ki ba bom long ra ban ta hena ba ka khle jong ki kam long pi penen kam da ujing di ka phnyang nyu le bat ka snat ba ka shampoo ti balong pat ban ta hena te ka shong ka mon chok pi dak pi kwa penen kam bat ujing di ru un kam kloi te da ba phim penen kam ru ka sa ha pi te nga tengah penen kam lut hi baro khot bat nga yu i nga kam yo ju bab kloi ki balawan kendu yang ngamar khamat ki yu i dala ko jong ka khamat te kini bom penen kam hena te ujing di pihak penen kam hi kam tam ki shin rang te le ran yang ta hena ba ulong rong sao kam to te nga ai ka buram sho blei ba ini ila long kumni namar imdan shñiuh re la nang dap ka klik ka jong i te ka buram bar khot nga ai ro sho blei te ro itrai kani pada bi ta bandage pat kani ka bom de phnyang ra ka long kumno ro itrai kani kidi ka phnyang penjak nyuli nang sudah kan pendap ta ka dang i jebok tu pat nyat ra te ka iarap ha kani ka phnyang penjak nyuli te kan mau kini ka sebok wanam i ra shatrai kan ru lang bet tak lang bet ha ka ju hi ka por nang ba unya rap ha ya unyu kli jong pi pen ta ya kani sau sien chtiyo kan ru lang bet pen ngat lang bet da pi pen klut kan kam ha shibun sa chwa bet dak tu ka snat ka ba pelun ka ba phila ban yo na ki jaka ba bu ini ki phnyang pen ja nyuli jongi ba bu ki phnyang mi shñiuh ngi bu ki saban sai kman ki ba bes ki saban sle kli ki da wai khat ki da wai klut ding ki nyang ding lane ki ni ki ba hap shñiuh u hena u powder yong u jing di ni bu bun jat ki da wai piles e ru bat ngam pen e pi ya ini ba pendap entai ki di phnyang ngam pen e pi la dep sat da ka sabon ru ngam pen e ya ka di kalong pen ni san pen e be hane oh kami tur dai hang ni ka kalayong bah hani hapo protete tang bah hani pombal mi thur tapi ni kete ko ban itu ni oh ai pe da kumni pilai itu da kumni te long kapau te kete ke bom pendai re tu penyak pe bat kani itu em bah kalayong te lada ha ka ti kalayong kumni wat ha bala sa sabon ru te kemut kaya rap kloi ken te ki bata ti kena te hisnam na dei be hi ban khia te kloi tang ru banai ke la khia ti bas lem palat hadu asnem kita di bom ta re ha kom ke bedai ti ya u shampoo penan kam be kini ki jongi ki bom yo la re ki kini jongi te kemut da ka tu ka sabon yong kan ba shoot kiu te pen baha pa da ka tu ka jongi te kan nom lut ksan chu re la pen khut la ti chu da ka tu ki ba yo la pat shim be da ka sabon jongi hi pen khut la ti da ka tu te sa pen baha pa da ka shampoo jongi te ki best baha kini ki phnyang te ku bleun yo ban kut khui sia ba ro khan te wat ju khot wat ju ta rong shu te ke nia dai ke ya dai ba te long ki ba ya sha pada ha ka ju ka poru kumbang ju hi kai na ka ka por cha ka por phinya puli ba hai ka tin ka jong blei phinya duai shibun ruai shibun ko ngo pen tre kam mi ka e ka bala hi kai na ba ka tin ka jong blei dan ba ka YouTube channel ka jong a te ka ta hi ka ba blei kwa ya nga ba di phi te ngi long ki ba ka be khia ha ki e ba ro khoi te sakan mau ba wat ju i re ha po wat ju khle shu re da khle ka nam tre kam shu re ka ni ko phnyang kan ru bet ta bet rengkat lang ba kanika sebo da wai te phila ban e tang sau kan ta lan ne e boro hisngi bisa slek khle pan te da phila ban le minot te phin khia kloi hi te ki bom le minot te phi ha ya sha kan ki kwa ban khia kloi te sale ba ha kan ta ba ha te kan ya rap ben te ble ke jing sup nyo ban kur khui phi boro khot ya roi try kini ki shampoo ki bangi pen mi te tambah bonjat tenteng ulong rong yong tenteng ulong rong sao tenteng ulong rong stem tenteng ulong kumni kini ki shampoo ki jongi ki bom dan chemical ai ru em te ki bata phnyang nyuli ba penja nyuli te ki hapenan kam be te kini te compare de pio ki rong ki ba pher na marba tenteng ale de kumwei tenteng ale da kumwei te uni u shampoo u iarap ru ban pen sange ya ka jing hap shñiuh ken te ngi ai bon jat ba ki da wai ngi ai ki da wai pang beniat ya ki da wai bp da wai shini ki da wai nyang so pet khlung
ngi ai ki dawai jak tha ki dawai pangmat ki umpniang mi shñiuh powder pensange jing hap shñiuh namartang ko umpniang mi shñiuh nam iarap re te ko umpniang nyu le ru ka iarap ha te ki dawai piles te ki dawai khat te ngi ai uhena jongi ubabes ba uba dapita upenduna ka jing hap shñiuh bat umdan jing ta ru te ki bapendan gambat ki umpniang bat ki shampoo ki jongi te tang hisnem la yo khia hi bat umpniang bat hena bat powder yong bat jing di tang hisnem la yo khia ki bom yo lat bat ban thit itu ki ai kita betang uhena iarap hi kitang ba kan shimpor kan hado san snem ai ban pan mi bedo boyong na tolong tang ba kan mentoi pat na marba usnyu jong pi pat unam ham don jing ta re kan de like no ki badan sinus te ban ta hena ju long hi re ki badan sinus te ki ta hena tang ha ka por liur te ki ba bom don sinus ki bom don jing ta ka kli te tapi ta hena ru long ka bes kan te hena jongi u bes ba hi te pila ban yo iki dawai ki jongi na nong stoin na mot pran na po juai na kli riat na sora na mai rang te pila ban yo iki dawai ki jongi nang te na po sadau hati sadau don wei ar lai sau jaka po sadau ki babu iki umpniang mi shñiuh ki jongi te da pila let ha tu jaka ba shadi ko umpniang mi shñiuh jongi ha tu po sadau la da jabal alut nang tu te pila ban phone nga ngan sa na ba phone pat don pat sa ha ko we kedukan ke ba pila ban yo lut iki dawai ki jongi barok khoi te sadau don hadu lai jaka te teng pilit wat tang hi jaka te let's say pi yo re te pilit no te hanrai pila ban yo bon jaka te po sadau te ki basuk ban shim na shate te pila ban shim shte ki basuk na mat pran ki shim na mat pran ken te kan turu ye pi ba ro ba pinam long ki ba kwa ki jing ba priu tang ka ba shabar han re ka ba shapo ru ba ngin puli bhai ka tin ka jong ublei ba phila ban sngap ki ji kai ki ba ngi chu plat ki ba suk ba ban sngo tho leng ba ka youtube channel ka jong ni ka ba ngi hi kai kum no ban i je ublei kum no ban jan chu ublei te kan long ka jing kur khui pi ba ro ba pinam ya snap ki jing roi par thai lani ki ai ba ro khoi kum no ban dubai ban i ka to ka channel ka jong ni ka aji kai shibun ba te ublei ka jing suk ni ban kur khui pi sia ba ro khoi ya ro itra